Dang ïa dang mynnin kawei longkmie. Ym pat da dei longkmie ba dang shu shongkha dang shiphang. Ngi dang samla. Ïa ong ba nga te nga la shakri ïa U Trai, nga la pdiang ïa U Trai ka jingim ka jong nga. Te nga ïakynduh ïa uta u briew. Accident na ong. Ong ni phi dei ka trok. Phi accident mo. Kren beit na. Riki. Accident. Ka la riki. Phi dei ka trok ne. Phi ait surok ne. Oh, por shongshit mynta lei de. Por la pynlait diwiang shiphang lei ki mareh. Tham tham ki briew ruh. Ïuh la ïuh. Shu lehraiñ ban ong accident hana. Ka shongkha shongman ruh. Hana ynda la ïa shong na. Mynta man ka sngi u khreh ngan leit ïing noh. Bakla khyndiat noh, lum ki jaiñ jong nga. Bakla khyndiat noh, ngan leit noh. Nga ong beh noh snon. Ka por jong ka thma, kane kaba nga kwah ban kren kane ka por. Ka por jong ka thma. A time for the battle. Ka por jong ka jingïaleh thma. Lane ka por jong ka thma. Haleluya. Ko ki samla, ko ki longkmie ki longkpa, ngi dei ban sngewthuh ka dei ka por jong ka thma. Haleluya. Haei ka por ïaleh thma jong phi? Por ba mad jingeh. Don ka por. Haleluya. Haleluya. Ka por ban pynwai ïa ki kut jong Soitan ka dei ka por jong ka jingduwai ba nga la kdew mynne. Haleluya. Lada phim duwai, long kumba ailad ïa u Soitan, un wan buh skum ha ka ïing ka sem jong phi. Ha ki khun ki kti. Un wan thaw skum. Hadien kata un kha pylleng. La kha pylleng, ïohi. Ta ka daw, lada ngi don ïa kane ka por jong ka thma ban pynkut ïa ki jingleh jong Soitan, ka dei ka por jong ka jingduwai. Amen. Ka por jong ka thma, ko ki samla, kynmaw, ngi im ha kine ki por, kine ki sngi kiba sniew, ong u Paul. Ngi leit ban ïa phai khyndiat na ka ktien ka jong U Trai. Samuel. Samuel kaba ar lynnong kaba 11. Ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba nyngkong, ter ter kaba ong kumne. Bad ynda ha kawei ka snem, ha ka aïom ba ki syiem ki ju leit mih ban ïaleh thma, u David u la phah ïa u Joab bad lem ïa ki shakri jong u bad ki Israel baroh de. Ki ruh ki la pynjot noh ïa ki khun u Amon bad ki la kerkut ïa ka Rabba. Hynrei u David u la sah ha Jerusalem. Ka la jia te ha kawei ka janmiet ba u David u la khie na la ka jingthiah bad u la ïaid kai sha jrong ïing ka ïing syiem. Bad na jrong ïing u la ïohi ïa ka kynthei ba ka dang sum, ba ka da sum. Te kata ka kynthei ka long kaba bhabriew eh ban khmih ïa ka. Bad u David u la phah kali shaphang jong kata ka kynthei. Te uwei u la ong, kane kam long ka Bathsheba, ka khun u Eliam, ka tnga u Uriah u kynja Hit. Kane ka dei ka ktien jong U Trai. Haleluya. Ka por jong ka thma. Ha kane ka kynti, ong ka Baibl, ka dei ka por ban leit sha ka thma. Hynrei u David u thiah. Ko ki khun jong U Blei, ki samla, kynmaw ba ki longkmie, ki longkpa. Ka por, ngan pynlyngkot, ngan ym batai jrong nangne. U David u la dei ban leit sha ka thma, namar ka dei ka por jong ka thma. Hynrei u David pat de u thiah, u kheiñ sting. Amen. Ka jingthiah sngi ka jong u, ka jingkheiñ sting ka jong u, ka wallam ïa ka pop kaba khraw. Haduh u put ba u klim. Haduh u put ba u pynïap briew. Tang na ka daw kaba um tip ïa ka por jong ka thma. Ki samla, ki longkmie ki longkpa, kane ka dei ka por jong ka thma. Lada phim tip, ko ki samla, ba ka dei ka por jong ka thma, phi sngewthuh ne em? Phi sngewthuh ne em? Ki samla, ka arta jong ki samla ka dei ka arta jong ka thma. Ki samla ki dei ban sngewthuh ïa kane. Ha ka jinglong ka jingim samla ka dei ka por jong ka thma. Haleluia. Namar phi dang laitluid, ta ka daw da don thma bun. Amen. Na mihngi ruh wan, sepngi ruh wan, shatei na shathie ki wan. Haleluia. Haleluia. Kum syntiew te. Naduh ka por phuh syntiew ki ngap kum kino ki wan. Amen. Haleluia. Phi sa ïohi tu sur kait. He? Nga smat ba pynpeit nuksa. Ha u sur kait ki spah jait, ki kynja thap bali ruh ki wan. Ki ngap ruh ki wan, u dkhiew ruh wan, u ing ruh wan, utu sim jrong khmut ruh wan. Dei? Phi la jait peit ne em? Ngan ong ïa phi ngi dei ki sur kait. Ki samla. Haleluia. Leh kumno ka dei ka por jong ka thma. Lada phi thiah thap thai ha ka por jong ka thma, ha ka por jong phi, da kaba suk phin shah jop. Amen. Phi shu i wan shuwa uwei te. Ngong. Sma. La leit tu. Ne ma. Wut leit ïathuh da ka spei da. Tai. Don sur kait. Ïa. Shibit wan. Nga nang mut ba ka dei ka jaka ba u soh utu u ngap ong tu ri. Dei tang ki nongwan bam. La bun. Teng teng sngewthuh shuh sa kitu kiba heh. Teng teng ki sa ïaleh thma man hangtu. Amen. Ban sa i thap bali ri wan. I wan i thap bali mut tu ym don jaka. Namar balei la kyrbiu palat kiti kiwei kiba myntoi. Phi donkam ïa thap bali. Haleluia. Ngi donkam ïa ka thap bali, ïa ka thap bali ka shu her na side, na side. Namar kam don jaka shuh. Namar ki don nangta ki prek, ki thar. Utu ku ing ïa u i da kait i runar bha de. Wat utu sim jong khmut de. Pekek, pekek. Wurr. Koi samla. Nga kwah kren khnang ïa kine. Nai jingmut ïa phi. Samla ka dei ka por jong ka thma. Da phi thiah thap thai. Kite ki ngap ngan ong ïa phi ki dei ki jingpynshoi. Kite ki king. Utu u sim uba shu wan ban pynjot kai. Amen. Phi donkam ïa kaei? Ïa thap bali. Haleluia. Baroh ïeit ïa thap bali. Ïa thap bali. Amen. Baroh ïeit. Te ka daw ngi dei ban sngewthuh. Haleluia. Lada phim don jingduwai, lada phi thiah thap thai, ha jaka ba ka thap bali kan ïoh kjit ïa i um iba thiang. Amen. Ïoh kjit i thap bali. Ïoh noh da kiwei. Phi sngewthuh ne em kaei ka mut ban ong, he? He? Phi sngewthuh ne em? Phi sngewthuh wan kylli marwei marwei nga, sngewthuh ba. Ka long kumta kaba ïeit jong U Blei. Ki samla, lada ngim duwai, ngim sharai, uba dei hok u samla jong phi ngan kren da kaba shai. Lane ka samla ka jong phi. Namar phim duwai, ïoh da kita kiwei. Amen. Ki shu pynjakhlia kai hangtu. Amen. Ha jaka ban ïoh ka thap bali, ngan ong ïa phi naduh mynne. Haleluia. Ta ka daw, ynda la ïoh, ngi la wan da ki ngap, la wan ngi da ki tu bun jait ki skang ki wan kha pynrai ruh. Wan kha pylleng hangtu. Nei? Ka sniew ka jingim. Ta ka daw ynda la shong katu kane la ïoh khun ar ngut, ngut. Ni, ïa ka wang khiew jan la ïa. Ni pastor wai lang da ka ïing ka sem ni. Ni u lok, ni ta ni. Phi peit kumta lei. Oh, ka jingroi kane ka pop te. Namar balei, ba ngi klet ban duwai, ngi khlem tip ïa ka por jong ka thma. Dang mynnin kawei longkmie, ym pat da dei longkmie ba dang shu shongkha dang shiphang, ngi dang samla. I ong ba nga te nga la shakri ïa U Trai, nga la pdiang ïa U Trai ka jingim ka jong nga. Te nga ïakynduh ïa uta u briew. Accident na ong. Ong ni phi dei ka trok. Phi accident. Kren beit na. I riki. Accident. Ka la riki. Phi dei ka trok ne. Phi ïaid surok ne. Oh, por shongshit mynta lei dei. Por la pynlait diwiong shiphang lei ki ïa mareh. Tham tham ki briew ruh. Ïoh la ïoh. Shu lehraiñ ban ong accident hana ka shongkha shongman ruh. Hana ynda la ïa shong na. Mynta man ka sngi u khreh ngan leit ïing noh. Bakla khyndiat noh, lum ki jaiñ jong nga. Bakla khyndiat noh, ngan leit noh. Nga ong beh noh snon. Jynjar. Lada phim sngewthuh ïa ka por jong ka thma. Amen. Phi sa kynnoh ïa no. Namar balei ai lad te. Haleluya. Ïa ka jinglong jong u syntiew haba dei ka aïom ban phuh u phuh beit. Amen. Tangba phi dei ban sngewthuh. Amen. Samla, ka dei te ka por ba phin phuh. Amen. Te ngi dei ban sngewthuh. Amen. Lada phim sngewthuh, phin kynnoh ïa no. Amen. Phin ym don jaka ïaïurem. U David u la dei ban leit sha ka thma. Hynrei u thiah. Bad haba u thiah, wan ki jingpynshoi. Bad haba wan jingpynshoi, la tip lut ïa u ba u dei uei, uba klim bad uba pynïap briew. Ki khun jong U Blei, ki samla, kynmaw ïa kane kawei. Ka dei ka por jong ka thma. Ta ka daw phim dei ban leh tlot ïa ka jingduwai. Haleluya! Dei ban duwai, dei ban duwai, dei ban duwai. Duwai beit man ka por. U briew uba duwai, u lait na ka jingpynshoi. Jisu u ong kumta de. Gospel jong Mathaios lynnong ba 26, dkhot kaba 40. 41 ter ter phin peit hangto u ong, to phin sharai, to phin duwai, khnang ba phin ym leit hap, phin ym psut noh sha ka jingpynshoi. Amen. Samla kiba duwai, ym don jaka. Amen. Haleluya. Kita ki ngap, kita ki ksaiñ, kita ki ei, ki ei, oh, kin ym don jaka ban wan her ha kita ki jaka. Amen. Phi ïohi kawei ka jinglong, sa peit ma phi ruh. Ynda ïa uto u syntiew, ynda la ïoh her ka thap balieh, kiwei kin ym don jaka. Phi ïohi ne em? Haleluya. Namar ka thap balieh ka her, ka ïar ki thapnier. Ynda ka la ïoh shong ka thap balieh, haei dei syntiew ki shu ki jied beit hangto bad ka leh beit. Phi ïohi ne em? Ïa pynkhih beit katba ka dang ki jied ka pynkhih. Ynda wan kita ki skaiñ, ynda wan kita ki ngap nangne ym don jaka namar ba ka la ïoh trai ma ka. Haleluya. Ka pynkhih beit, ka pynpaw bam. Nga la ïoh me. Nga la ïoh me. Haleluya. Amen. Te uba dei, ynda la ïoh uba dei, ym don jaka shuh. Ong kata kawei ka paralok, ita ruh iwei dang shu samla. Ka ong, pastor, nga ruh nga dei ka khun jong U Blei, nga la mad ïa U Trai. Nga ïoh jinghikai shibun ïa kaei ba phi kren ïa ka ktien jong U Blei. Ong to. Ka ong, namar ba nga la kylla bamut, nga pynithuh beit ïa lade ba nga la don. Haleluya. Ka ong ka da ïaid, ka da ïeng, ka da leit ïew leit hat. To namar ba ki dang samla khynnah, kumto da longkmie khynnah kumto. Teng teng ym ithuh, kumto ba la shong lok, ym pat shong lok. Hynrei ong nga te nga pynithuh beit. Amen. Haleluya. Amen. Ym don mano mano ba wan kren kynshleiñ namar balei, ba la don. Haleluya. Teng teng ngan ong ïa phi nangne na ka jaka ban sngewthuh duwai noh khadduh. Ki samla ruh kumjuh. Ynda la dei ka arta ka por, ynda phi duwai, haba phi ïoh beit thik kaba U Blei u kdew lynti, u long beit kum kata ka thap balieh. Amen. Haleluya. Yn shong tu bad kiwei ki dam don jaka shuh, mut phi ïoh ïa uba dei. Phi ïoh ïa kaba dei. Amen. Bad Phin da ïashong, phin da ïathoh, phin da ïashong. Ka dei ka longïing kaba dap da ka jingkmen. Amen. Haleluia.